Ka wai ka jengja besngau trim. Hadin baliok jengtip ne ka khobor. Ha ka badon ki leno king atiar. Badon ka jengtemu ban pentrim ha kaleng ki jaka kari India ki pulit na Jammu and Kashmir. Ki lalek kanra ha nongba Farizabad jonggajala Haryana. Ha ka baklalap ha ka wai ka yengsa hado lais pa kilotam ubom RDX bot ka wai ka suloi AK-47 bat ki kuli. Ki khobor kali tho bat kilong. Hadin baki pulit kilayo kem ya wai doktor na Saharanpur Uttar Pradesh hakaba ula penyeng bata poster ban penpau syakabatai ba ukursan ya kilano Jai Muhammad kibadon ha Jammu and Kashmir bat ka kerteng u doktor u bala syakem udai u adal Ahmad Rathar bat kum ka jing phla jongu ki pulit ki latwet bat lech ha Haryana ban thokit bat kiralap ya kitiar pan mensau hakawai pat kayeng kata hakayeng uwai pat u doktor Majahil Sakil bat kamashwa kane ki pulit kilayo ban kurup iya ke AK-47 hakabala bo bej bu renti bha haka lokal jong doktor Rathar kabadon ha government medical college ananak jong jela Jammu and Kashmir.